Ha ka por ba u Francis Borgia bakhuid u la don ha Rome, uwei u ecclesiastic u la wan ban ïakynduh bad u. Hynrei namar ba u Francis bakhuid u dang bun kam, u la phah ïa u Phadar Acosta ban ïakynduh bad u. Uta u Phadar ecclesiastic u la ong ha u Phadar Acosta, Phadar, nga long u lyngdoh bad u nongïalap. Hynrei nga im ha ka pop bad ngam don jingshaniah ïa ka jingisynei U Blei. Hadien ba nga la ïalap ïa ka ktien U Blei ha kawei ka sngi, pyrshah ïa ka jingleh sting bad leh bymsuidñiew ban kylla kaba mut bad ban pynbeit ïa ka jingim, bad hadien pat ban duh jingkyrmen ban ïoh ïa ka jingmap pat, uwei u briew u la wan sha nga ban phla ïa ki pop jong u. Uba la ïathuh ha nga ïa ki pop jong nga baroh. Bad ha kaba kut u la ïathuh ïa nga ba um don jingkyrmen shaphang ka jingisynei jong U Blei. Te khnang ban pyndep ïa ka kamram jong nga kum u lyngdoh, nga la ong ïa u ba u dei ban pynkylla ïa la ka jingim bad ban shaniah ha U Blei. Nangta uta u briew ba wan phla pop u la ïeng ha la ki kjat bad u la kynthoh kylla ïa nga. U da ong, bad ma phi, uba ïalap kumne ha kiwei pat, balei phim pynbeit ïa la ka jingim bad balei phim shaniah ha U Blei? To tip, u la ong, ba nga long u angel uba la wan ban ïarap ïa phi, pynkylla bad yn sa map ïa phi. Bad ynda u la ong kumta u la jah noh. Nga la kiar katto katne sngi na ki jingleh pop jong nga. Hynrei ynda la wan ka jingpynshoi, nga la phai bad hap biang sha ki pop jong nga. Ha kawei pat ka sngi, katba nga dang kñia Mass, U Jisu u la kren shai bha ha nga na u host bad u la ong, balei phi leh beiñ ïa nga kumne haba nga la leh bha ïa phi haduh katta katta? Hadien kane nga la rai ban pynbeit biang ïa ka jingim. Hynrei ha ka jingpynshoi kaba bud nga la hap biang ha ka pop. Kham katto katne kynta mynne, uwei u samla u la wan sha nga ha kamra sah jong nga bad u la sei napoh ka jaiñkup jong u ïa ka khuri. Bad na kane ka khuri u la sei ïa u host ba la dep pynkylla bad u la ong, hato phi ithuh ïa une U Trai uba nga bat ha ka kti jong nga? Hato phi kynmaw katno tylli ki jingleh bha kiba u la leh ïa phi? Mynta peit ïa ka jingpynshitom na ka daw jong ka jingbym sngewnguh jong phi. Bad haba u la ong ïa kane, u la sei ïa ka waitlam ban pynïap ïa nga. Nga la kang hangta ha kamra da kaba ong, namar ka jingïeit jong ka Maria wat pynïap ïa nga, naba ngan pynbeit shisha ïa ka jingim. Bad nangta u angel u la ong, dei tang namar kane kawei ka jingïeit ka Maria kaba sa pynlong ïa phi ba phin lah ban lait im. Pyndonkam bha ïa kane ka jingaiei, namar kane ka long ka jingisynei kaba khatduh na ka bynta jong phi. Ynda u la ong ïa kane u la ïeh noh ïa nga bad nga la wan mardor hangne da kaba kyrpad jur ïa phi ban pdiang ïa nga hapdeng ka kynhun jong phi. U Phadar Acosta u la pyntngen ïa u bad uta u lyngdoh ecclesiastic ha ryngkat ka jingai jingmut jong Francis bakhuid, u la rung ha kawei pat ka jingïasyllok riewniam kaba pyrkhing bha ki rul jong ka jinglong dkhot, ha kaba u la ïaisah ïaineh ha ka jingim khuid haduh ka sngi jong ka jingïap jong u. Dei ha ka snem 589 ba ka khlam kaba shyrkhei bad kaba la bna nam bha ka la sar ïa ka nongbah Rom, ha kaba ki briew ki la ïoh ïa ka jingpang synriah bad kyllon ïap. U Gregory Bakhuid, katba u dang rah ïa ka dur jong ka Maria Theisotti, kaba dei na ka ïingmane Saint Mary Major, ha ka jingïaid procession lyngba ka nongbah Rom, bad ha ka jaka kaba mynta la khot ka Castle of Saint Angelo, u la ïohi ïa u angel ha suiñ ba dang bujli ïa ka wait kaba jaw snam na ka sop wait jong u. Bad nangta u la ïohsngew ïa ki angel ba ki rwai, Regina caeli laetare, Alleluia. Quia quem meruisti portare, Alleluia. Resurrexit sicut dixit, Alleluia. To shadkmen ko Syiem ka bneng ban ïohi, Alleluia. Ïa u khunlung bakhuid ba la kha na pha, Alleluia. U la mihpat ha ka burom na u mawjynthep, Alleluia. Bad u Gregory bakhuid u la jubab, Ora pro nobis Deum, Alleluia. To duwai ha U Blei na ka bynta jong ngi, Alleluia. Mar kumta hi ka khlam ka la sangeh. Bad naduh nangta ki la sdang ban rakhe ïa ki litani kiba khraw, ki litani jong ki riewkhuid man la u snem ha ka 25 tarik jong u bnai April. Uwei u lyngdoh parish jong ka Asella, uba kyrteng u Baldwin, u la leit ban pynïasoh noh ïalade bad ka jingïasyllok ki Dominican. Bad ha ka por ba u dang don ha ka jinglong novitiate, ka la wan ha u ka jingpynshoi ba u lah ban leh ki kam babha kiba kham khraw ha ka parish jong u. Bad u la kut jingmut ban leit phai noh. Hynrei shuwa ban leit noh, u la leit ban ai khublei ha khmat ka duwan jong u Rosary bakhuid. Ka Maria Theisotti ka la paw ha u ryngkat bad ar tylli ki khiew waiñ. Ka la ai ïa u ban dih ïa kaba nyngkong, hynrei uta u phadar novitiate tang mad ruh um pat mad bha ïa ka, pynban u la weng noh ïa ka na ka shyntur, namar wat la ka waiñ ka long kaba bha, pynban ka la dap da ki rui rui jong ki jingkhleh haba shna waiñ. Kaba ar u la ong ba ka long kaba bha bad ka bym don ïa kita ki rui rui. Mynta la ong ka Maria Theisotti, ka jingïapher hapdeng ka jingim ha ka pyrthei bad ka jingim kum u dkhot riewniam hapoh kane ka jingïasyllok kaba don ïa ki rul rukom im kyrpang kaba phi hap ban bud bad kohnguh, ka long thik kum ka jingïapher hapdeng kito ki ar tylli ki khiew waiñ. U Baldwin u la sngewthuh ïa ka jinghikai. Ka jingim kum u dkhot riewniam hapoh kata ka jingïasyllok, wat la ka lah ban don ki jingeh bad ki jingpynshitom ïalade, hynrei ka lynti ka kham shai ban poi sha ka jinglong khuid lyngba ka jingkohnguh bad ka jinglait na shibun ki jingpynthut, ki jingpynthame ka pyrthei bad na ki jingma. Khatduh u la ïehnoh ïa ka jingthmu jong u ban mih noh na kata ka jingïasyllok, bad u la ïaineh bad ïaisah ha kata ka jingïasyllok riewniam, bad khatduh u la ïap kum dkhot na ka jingïasyllok Dominican.